Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium. Ka Dukan ki Tiar Kilan Met. Ka Babhatam Hakador ka Babit. Hannong Thumai Old Beat House Shillong. We demand posting of C projects. We demand Posting of C projects. We demand Posting of C projects. We demand posting of director distribution. We demand Posting of director distribution. We demand Posting of director distribution. We demand Reinstatement of SEEM. We demand Reinstatement of SEEM. Ka MEECL Engineers Association ringkat langbat ki nong tray jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited haka khatwai trik unai leber arjar arpuwai ki PYNREM jur ya ka jing SOSPON jong ka management ya superintendent engineering energy management uba hamar jerwa da ka bakenno ba umshim lala ban pendep ya la ka kamram kat kum bala benshet hu u president jong ka seng uba PK Shulat habaya keren bat kilat pathai khubor ulayatho baka seng kaladap da ka jing sngokhia halor ka ni ka jing SOSPON jong ka management ya uba hamar kala penlong da ka jing yakhi hadin bakala lap baki jing kenno persya yu bat ka jing SOSPON na ka kam kilong ki bumshong nong rim satya nakaliang jong ka seng kala dawaru ya ka management baka dai ban weng no mardor ya ka ni ka hukum suspension henrei lum kumta ka seng kam ban se bandang yai piteng ban penlong ya ki jing yakhi Te hadin ba sya weng kam steng por ini rangba ni nakaliang ka association jongi ngila lum ya ke step committee jongi but hadin ba ngila pek saniha ngilap bagi ni ke baro kiritan kijing keno ki bom dan nong rem but kita ki charges ki bala ai ki babu halor ka ba ila sya weng sisha ginda pek kim dan nong rem satya uno officer la long u officer ubudan buram ubutip ya ka kamram la jong but hadu menta kasngi nga daladeng la itu ula absence nam ngam jutlap ba uni urang ba hakaktian ka keren ne haka ya ka yang ne hakikam ki jam jong u ba don ki aka bangila ban keno ngim yo ai henrei kani ka management menta yo la sai ka aka bra don landet ba ka jing tumu jong ka klum urlam ta ka daw kala suspend no yu tengina kani ka seng jongi ni condemn ya kani ka jing le jong kani ka management but tat hadu ba kala tungbiang yu hagi suki ka ba uju shang menshwa ni num shang thai ni nyai beteng ya kani ka jing ya ki jongi halor kini ki charges ki ba ka management kala ong ba balak keno ka failure of officer to perform duty ngitip baka post jong superintendent engineer energy management kalau ka post kemudian kamha ya ki expertise ya ka jingnang jing tip ka kerpang tak ada dan kamban ai training ya kini ka officer la ne kino ko basong tu syuki namar kani ka kam dei ka basuk kani ka kam kolong ban perkhat but ban pe bakum no bat kat no kini ka power ki judan kam ha state ka jongi but takada uni officer teng yo ase umyo thiaru hapet bet hanu go por ya ka jingdon kam ba jingduna ya ka jingtam wa balance pe ya kini ke baro te kani ka jingno jong ka management halor ba u klem le bahaya ke duty kalau ko bom syong nong rem namar yung officer klem na pa training AA swaba un simti ya kani kam but ula tray bro kata da kajing start ko jong u but kajing nang jong u ba ulap ha kajing tray ha kani ka syuki bo syong menta ha bo syong ha kani ski badap takdaw ban sukno ba une umla ula fail ha duty la jong kalong sisha kam donong rem ka keno ka management ba unu officer ula tray kam klem da board ya kita ki kendon la ne ki
standard of operating procedure lani ki SOP bi ki ong mo dakaba shim jingbet no CMD shwa ba un sign ya ka power banking lani power swapping kataru ngilap ba kamsyong nong rem nomor ba kani ya ka power banking bat ka swapping la rai bank da u SEEM halor ki jingbetha jong karai jong kini ke PMC bagi ong power management committee bat ngilap ba hadu kini ki benai bala adab kamdon setia kano ko order ba pumi unu CMD bementa ban supersede ya kata ko order ke ba ECMD mensua ila ai ho benai Julai bat ngilap ru kamdon AA kata ka SOP nak benta ban trekam unu SEEM tak ada orang ngilap ba kani ka jing wengkam ya u tune orang ba kalong sisya kam nong rem but kalong unjustified pi bandan keti lendat hi ban ong mano ban keti tu dei u CMD we hi dei we mau namar belai ba ya ka PMC ka power management committee la het mau ti ke pau hang ni kalong ba pi ni dan kani ka power banking bat ka power swapping kyong mo hagpor ba ni pohu por ba ki ong monsoon season ni le umno ngi bang ka power ke lemba kini ki traders ki jong ki beran artli ki traders jong ti kini ki traders jong pat ki le umno ke ki arrange ne ki penbek ya ki utilities ne ki ba bakin shim ya kani ka power jong ni ne kumju haju ko por bengi shim naki naki te ki we ki utilities ru ni ai lemba kini ki traders Takini ki porba hakini ki benai bela dep ya u CMD ulah ong ban stop nak ke banking ban sangat ke banking handai ki banking ber kolong kum ni amdai ban sulet banking no hak dak mentah kensan how forecast jak di don kam tina ini rang ba pat i kat kum ke jing don kam ke jing i jing don kam hadu benai December January hadu saunai mo January hadu March ila i ke jing don kam te ila ya no kat kum karukom ke bala juya mensua ila le banking no bala lemba handrai kensan CMD ong baban sange no ya kanega banking pekelan ka trading te ka ai ka jimut jong uban pekelan ka banking ka trading kata tu sung tu tamu te kare ai ka hal na rendat hang takin ba CMD sko ya ha but I know daga suspension order reinstate ye immediately he should be reinstated immediately with full dignity and honor that is due to him and nothing less ni kwa ban pa hang ni ba the government of the day kadai ban shim firm action halor ka loss ka jongi idan ki jaka kiba siteng miet kalur ka jong ki ha bakan her ka kiu balai apo Shillong city and surrounding pinpek kat padang miet kalur kadang her kat bada shikiwe ki jaka ngam kwa ban komunal nyim kwa ban komunal handrei kala de ka por bagini sai madam bat ka loss kadin nasikta ki area bat ka kiu shikiu hadu mastep nru beje nyo beje but suddenly ka here sendat kamu ka don ka illegal things ka bangidan kami inquiry ya kani namar ba kini ki ki contribute ya ka revenue ko jongi ya ka loss ka jongi hakisngi ki banwan nyimban se la ka dayangi bangin expose bor khat ngin happen expose namar ngiru is ka ta yangi ko minong tray ni syakren si syakren ki pai ba ka performance ka jongi ni syakren si syakren haringan yutu epi ki officers ki jongi ki nong tray ki field staff berhak ni tray ni ai 100% bat sngi bat met ni le ber restore ke power handrai ka support ka bangiyo national kolong very minimal la ka de ka manpower la ka dia ki tiar kita bat ka bas ngosi do kolong ba kumbai presiden juga MEA la penpau kat bagi tiar bat ka bagi HQ kolong shispa sha aspa sha laispa sha fin fleet kene ka de ka ai ka bas ngosi ka bangimla chaban pediam